Ko himen ko para beid hautrai Jesus Khrist. Ka gospel mindakas ka pensyai hangi ba ke jingkot jongoble yangi banlongi syakri ba penkare syakri ba kongu. Banlongi syakri ba kongu, banlongi syakri bala penkare ngide ban ap iyawu kenrat man la ka kelip mat. Tengidon kam ban Panpoh yaki syngkai jongi. Ki syakri kide ban lombala tre barabor. Ki syakri kimla ban syongtai. Sisin bangilong ki syakri jongu Khrist ngide ban lomba tre. Panpoh yalaki syngkai kabamut ka katbang idang tre ondon jingtushu dagi jain pong jongi. Sisin bangi Panpoh ngimdon kamban kuslai shu ya ka jain bapong jongi namar kanum pintutsu kadbanang tre. Ka jimut jon ka Panpoh syngkai ban light na kano ka jingkuslai ya ka jain pong jongi ba kanum don kano ka jingtut kadba ngi don hapadeng ki jingtre. Jingtre kabamut ka jingtre ka mensiam jongoble. Jingtre hapo ka mensiam ka jimpen kare jongi tat hadu kin raduwan. Namar halo jongi vei pai vei kalapen kamdi yaki kameram ban pendep. Ki kameram kalong ban im ya ka gospel but kindiu ya ka gospel but iyai badu jisu ha ka ba le ya ka mon jongoble upa. Kane kalong ka jingtre jongi. Ban light na kane ka jingtut ngide ban Panpoh ya ka syngkai ha ka jingim jongi. Ban nang tau Jesu ong pide ban Pynmeh ya ka sharak. Pide ban im ha barabor ha ka jingshai jongu Khrist. Jinga e jongu Khrist. Bad ladang ki syakri ngimdon jinga e hapo jongi. Ladang ngim traishitam ban roy ha ka jinga e jongu Khrist. Lada ngilong ki bajaitu ban roy ha ka jinga e jongu Khrist. Da ka ba wad ya ka lat ka lindi ka ba ka balang ka terwa hangi. Ngin salong ki ba kerdu ha ka jinga e. Ka sharak jongi kanumme. Ngitip halor ka sharak halor ka jingshai ngidon bun gi jaka ka gospel ka hikayangi. Leseng abang ishim ya ke nuksa jang shipo ngut ki teisoti. Kiba san ngut ki bampat penkare ya ka umpeniang ha ka jingdi yang jangki. Bad san ngut ki bala penkare lupa. Kila penkare ya ka umpeniang ha ka jingdi yang. Kabam mod kila long ki bala kare lupa bad kila tekana ka sharak jangki kanom lip lada u kinrat u wan kam hadir kapor. Lada u kenrat uslem banwan. Henry lada ki syakri ki bam ken kordor ya ke jingikai jonga gospel lada kim shim lalong ke bapin kare kinsa babe namar kinum biang ya ke jingshai. Ke jingshai ka bamod ke jingim mensiam ka ba seizo. Kaba ha kaba ngiyo jingshai na ka gospel. Da kaba ngi peit ya ujisu man kapor. But kaya ka ban sajia lada ngim shim lalong ki bala kre ne ngim shim ladon ka jingshai ba me barabor ngin kerlalong mender ngin kerlalong nongwe ngin stang ban du jingermen kumba ong u Paulus bakwit sya ka shiti jongu sya Ephesus haba ngim don jingshai shu haba ngim trai shitom ban Pynmeh ya ka jingshai ka ba mod bam don jinga eshu hau hangi be peiwe ngila duna ujisu kalam jinga e jongu Khrist kalam ga jingshai jongu Khrist kalam ga jing trai shitom ngin kerlalong ki ba kentai ya ujisu ha ka jingim jongi ngi kentai ya ujisu namar bale ngim isu ya ujisu ngim ken kordor shu ya ka jingim badu Khrist but kane kalongka jinglong kabangi de bandon ha ka jingim jongi kane kade balong ka jinglong kaba ngide ban yo da ka jing trai shito nang dang yo snow ujisu lele kumno ujisu la penkare lupa iangi da lemba ke jingsha shitom jongu ya ke jingim bat ke jinga ena ka rinda jongi
ula pinkelon ia ke kindro kaba pinyakalad iyangi. Lese ia ke jing tarais niyo jongi, ia ki dustur bas niyo jongi, ia ki culture bas niyo jongi, lese ke jing mlin bas niyo kaba yalam ingi siya ke jing chon. Uji sula pinjanay na dong shatong. Ula pinjanay ia ka ain, ula pinjanay ia ka hukum, ula pinjanay ia ka jingait bid baro kabangidon, ula pinkalon ia ki kindro ba pinyakalad iyangi nakaban ia solang badu Khrist. Minta ngi ki syakri kaba mod ngilong ge balait luid. Henre lada ngi pinjai tu ya lade, lada ngi pintalot ya ke jingi mensiam jongi kaya ka ben sajia ngin kerlalong biang mendel. Ngin kerlalong ki brio badu jingkermen. Namar kalam ujisu ke jimmi kalong ngi kerlalong mender, ngi kerlalong ki ba du jingkermen, ngi kerlalong ki brio batalot bad haba ujisu wan unlap yangi ngilong ki syakri bamlarkam. Ngin kerlalong ki syakri bam don jing syai hapo jangi. Ngin kerlalong syakri bam don ki sharak bamme. Ngin kerlalong ki syakri bam batre eye. Bad nagabinta kata kapor ujisu un sabishari ni. Kabam mod kajingkot jang ujisu yangi kalong tolong bala kre namar kalajan de ya kajingwan jongu kendran. Kadba u kendran u maham yangi balong bala kre ngidon kamban peit hakamen siam hadu katno ka sharak jangga jinga sharak jangga jingkoi, sharak jangga jing yaisha, ka sharak jangga jing snowrit mensiam kadang meha pojongi, ka sharak jangga jingi duble kadang meha pojongi, lada ka lipno kata ngin kalalongi syakri bamlarkam. Lada ngimpat panpoh ya syngkai ngim kadakashin kalong ngimpat tre eye. Ngidang kuslai tang ya kie bahabar henre ngimpat don kemen siam ban tre baru trai. Tongin duai hakane ki yukirish bakui. Bangilongi syakri ba treasure hem. Bangilongi syakri ba up daga bintaka jingwan jongu Khrist. Bangilongi syakri bam snow jaitu hakano kano ka binta joga jingim. Kenapa ukenrad unlap yangi bala tre man ka kerlip mat ba up yawu. Jisu bait karku kardo yangi pensle yangi penkantang yangi dakabor jangga beneng dakabor jangga jinga kenamba nginlongi syakri batre klam sange dakaba Pynmeh ya ka sharak jangga jingim mensiam klamlit enyaro yautrai Jisu Khrist. Shalom, amen.